ka jing Syllen ka clear ka day na ka daw jong ka jing ha palat usinyo lani hair loss ka ba ha ka medical science lakhot ka alopecia ka jing Syllen ka clear ka jia na bun ki daw bat ka daw bakham kong san hi ka day naka karta ka jong briu lani aging ka jing hair pateng lani heredity ru ka day ka we ni ki daw jong ka jing Syllen ka clear ki hormones badon hakamet ubriu ru ki day ka daw ba Syllen ya ubriu teng usinyo uhap ru na ka daw ka jingduna vitamin lani na ka jingdi dawai ban sumar ye kiwe jingpang hakamet ubriu haka imlang saalang kejongi bun sien la kren danda be ya ubriu Syllen ba teng la pendon kam ya ka kentien Syllen ban pendom lani kren po ya ubriu bomdon sinyo kalalong kum katien ben lani katien insult kadaw kalong ba daki pateng la pateng menchua la penlong ya ka mindset kibriu ban perkhat ba ubriu Syllen udon ka jingduna ayu balong negatif katba ya ubriu budon sinyo pan la pensriem bat ka balong positif kumta kalapan long ya bun kibriu ki Syllen bandon ya ka inferiority complex bun kibriu balas dang hap sinyo ki pelut da kalak tengka tang bantung bat pene yu sinyo kim kwa Syllen ki company na dawai ki hospital ki klinik bat wat ki Dr. Jakoit ru ki la shem kabu ya ka jingtieng ki briu Syllen Henry kumbang la ong kadai tangka mindset ka jinglong positif ne negatif ubriu kam dai na usinyo badon hakli jong u Henry kadai be na kar kom perkhat jong u hi ka ban penlong negatif ne positif ye u ka inferiority complex bat ka confidence jong ubriu kam shong ho sinyo jong u ne hakariam ga be jong u ne hakaspa ka pho jong u Henry ka shong be hakar kom perkhat jong u ladang ipai shakapor blalet bat hadu mentamen ne ngin shem babun ki kraw perkhat bat ki briu ki bakan saitam ki dei ki briu ki Syllen perkhat himapi la phidei umen lengkhung bata du somaken ne phidei usamson bladu no ekabor na kamenta usinyo kadawai kadon bat phihi ti parlok phisngo kumno shapang kani ka video snubha comment bat snubha ban subscribe ya kani ka channel khublei shibun